I pinslam ban plapop wad hakapor paska kanekadeka jigi kai jong balang henry wad haba pitipru ngalong nompop ki penslam don artlik daw kawe ka daw kim kwa ban plaminda kawe pat ka daw kim la ban plapop namar kim bat pin be dia ka sakramen jingun diu kurip teki penslam shi penslam ben pediang yaw jisu bada ban plapom nangda kelam jing sha jingit hakapor balabu kakasngi palang bardape sngi toding bakoy nangda mangi sngi toding kindia nakabam kanan lo kadarspa sanbo hinyo ladangam bakala kakren ki kristan ki deben kindia nakabam do mangi sngi toding ngalle kane namar ngala iyo jingi kai henre bon ki kristan kim jo shimkia kane ka benda wad haka porlendru ki bamdo haka sngi toding henre ke jingi kai batin rai jangga balang ka badon ha kanan lo kalong man lagi sngi toding ngide ben kian na ka ban bam do ban burom ya ka do jongu jisu ha ka baula shayap halor ka dim bana hallelujah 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 nangda kalam kershan ya ka balang nagabinda ka jing shakri ya ka balang habang ngim treban kershan ya kabalang habang i kershan ya kabalang kata ka jing kershan jombi ka pindon kam naman pinberyang ya ka kubar baba proclamation nakabinda ka mission nakabinda ban kindiu burom yaw jisu bansna yimane bansna ya ka jing don kam jongki pai ringed haba pim treban kershan pim kindiu burom yaw jisu satu niam haba pi kershan pi kindiu burom yaw jisu kaneru bonsin ngilong kapenap ngi kinyum persya ya ki parish priest ngi kinyum persya ya ki nong tre balang bad ngi ong ngim dapshu habang ngi ong kumne pinum dapshu lanu namar pimbat kersan ya ka burom ladang ngim kersan bad ngi kindi burom ya ka jingku jongu jisu lemba ka jing sinyang jongi nginum yo burom na jisu ha ka jingim jongi hallelujah